aga jingkular fiki paiba bangyan ya trailang ringkat baka parti ninom yai lai naga nongrim joka parti ninom yai lai naga jingpha joka parti in trai ringkat baka parti but habagi trai ringkat baka parti ngagai scam baka part baka jing trai kan long baba but bangin yoru ya kata ke jing trai ka baba naga benta upai ba kata kadai ke pengakwa ban pinsya si upai ba bangang yang jai ringkat baka parti nganom yai lai naga parti bak habang yo ong ka parti VPP kadai ka parti ka bapet ya ka isu ka bapet ya ki mat ki jura ki bakta ya upai ba ujongi phiri kumno bai Dr. Ricky ilek si border ilek pet ya ki PC ilek pet ya ki school ilek pet ya ki jaga trekam ke bapher kenang ba kini ki jaga trekam ba kini ki isu ke bana ka jai petri ujongi kin yo ban Kray, nakabenta ka jingha jung pai ba bagi isu kiba bagi la ban ra se Delhi ban ra se kwak jong sarkar India ya ka ban yo ya kata ka solution nene ka ban ong ba kata ka solution ka ba ban yo patem ya kita ki jinge kiba ran ha ka iblang ka sarang ki jongi ti pai ba ngamong ukertong jong Voice of the People Party but habang along ukertong jong Voice of the People Party ngan jai ringkat baka parti bat ngan jai ringkat bati kum upai ba koi habi pai ya ka Voice of the People Party ka ke bang internet ya ka Voice of the People Party kalong ba ling ba ka Voice of the People Party ki breu ki bom dan benta menchua ha ka politics ki breu ki ba ila banong ki bom dei ki businessman ki bri ki bomdon kisa Henry ki badon ya gamon ke ban syakri ya ki paiba ki yo alat ling ba ka Voice of the People Party lada kamdan ka Voice of the People Party ngangai scam ba i Dr. Ricky Singkon innom yo alat balong MP jong dari khasi chentia ka jongi bat haba im yo alat balong unomik pat balong MP jong gani gari ba i ke jongi ila do ya kacing sekri ke koror ke jongi Henry isungu yau play nak benta ka Voice of the People Party bakala pindi ya kum gini orang ba kibala pantrai ya ka nak benta ke imlang ka sarang bangan ong yip hiru ka wai baladam don ka Voice of the People Party ubriu bakum banga ngan nomla bandian hakan ga janmit ya kapan keren nakmat joki bat banlong ukertong jong ka Voice of the People Party nata pai ba ya kerpat yefi bakum ba phira kersan ya ka Voice of the People Party haga MP election arajara pusa kumba phira kersan ya ka Voice of the People Party ha uslam arajar arpusan haga por pengele ya ka MDC election ngangai ka phen aga ju ka jingkersan ya ka Voice of the People Party haga ni ka MP by election barka jingkersan ka jongpi kan long ka kubor ka baklan na ka benta kan ni ka jala ka jongi ba ka Voice of the People Party kan long ka party ka ban la banai kata ka jing sekri ka ba janai ka jing sekri ka papakan na ka benta jongpi upai ba nong sislong jong ka pri nyau trap ka jongi te tang kini kin tin ma khindiat khublai sibun